Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka donkam haduh 8,45,679 tyngka shi bnai ban siew tulop bad ban siew ïa ka pension sha ki MDC, ki MDC barim, sha ki nongtrei bad ïa ki nongtrei ba la shongthait. La ïathuh u Chief Executive Member jong ka Council u Bah Thombor Shiwat haba jubab ïa ka jingkylli ba la wanrah da u MDC ka Congress na Amwi Khliehtyrshi bad u Chief Executive Member barim u Bah Madanbai Rymbai ha ka dorbar lyiur kaba la long ha ka 24 tarik u Naitung 2025. U Bah Rymbai u la buh jingkylli ruh ba katno ka gross domestic product jong ka Council ha man la ka mang tyngka bad halor kane u Bah Shiwat u la jubab ba u la lah ban ai tang ïa ka gross domestic accumulation ne ka jingpynlut pynsep ha man la ka mang tyngka. U Bah Rymbai u la kynthoh ïa u Bah Shiwat ba um lah ban ai ïa ka jubab kaba shai wat la u la long u CEM jong ka Council la 7 snem kynthih. Just I want one supplementary question in this question number 2. May I know what is the GDP of the council revenue per budget? That is approximately, not exactly. May I know the GDP of the council? Gross domestic product. Ka jingdalai ki waroh shi budget ka wan pa ka pisa ha ka budget ka ba dei. You are one of the veteran CEM in this council. You continue nearly 7 years. You know, I think, very clear what is the gross domestic product per budget in the whole council collected. Mister Chairman Sir, ha jingïatoh wa kata ki gross domestic collection kum ym pynkhreh ei, nga pynkhreh ïa ka revenue collection under each head of the council ïa kita te man ïa. Lada mynta kita ki gross domestic collection kan kita te man ruh kan te nga kwah u pan ïa. So I don't mind, Mister Deputy Chairman, sir. More than nearly 7 years were run the administration. You should be study carefully, no? So we cannot accept. You have to say no. Yes, under process. Yes, I still am under process the matter. Like that. Not the way to say no. Not yet. Te kata ma sha pher ma nga la pdiang ïa te wa ong mut ma pher kane ka collection revenue te man lang ki kane ka technology kane te ong GDP, gross domestic product. Te pher ïa kata man per budget nga la ym ong exactly ong la man approximately to pher. Te I urge the executive committee of the day will to work hard and take necessary steps and make it hardworking and will be run the administration in a smooth functioning. Let this time will be coming up for restoration of the machinery of the council in a very smooth for the best in the near future. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.